Ardent Embassy President ka Voice of the People Party VPP ulapen pau ka jing Iaroh ba jing sngongo igi Paidbah ka Jylla ke blami de ka jingkit kli ba jinglong ba jai ha ka khat khandai terek na du dang step hadu bandakut Khubor banjit yu nong mikmat Paidbah ne ki Nongthep district sha ka ying darbar Lok Sabha jongkari India ulo ong ka jing job ka jing ram jong ki kartong ka shong ha ka mon biki Paidbah kila ai ha ki ballot jong ki ya ki ba entip bat penbena ha ka saw terek ujelio Lakat tahu ba Ardent ulapen pau ke jingkermen ba ukertong ke seng VPP un poi sya ketong jingjob. Te hekini Khubor na ka liang ka jong aga kerteng ka jong ka Voice of the People Party ashim hekini ka kabu banai khublei kerpang ya ki Paidbah hakari kebede kajungi kibelai mi renti ha kasni tebot kalau long election sha ka parliament ha ka bagi Paidbah naru dang step kilai mi shiki jaka tebot ban pen kam ya hok ka jungki ha ka banjit ya u dokhot Shagaying Darbar Tawan Parliament. But Nimla Berlin Bakani election MP Hakani Kinti Governmenta Long Shisha Kata ka election ka Shillong Hagaba Klengari Ila yo yung jingtip Baki Paidbah kilami rinti Tanagalyang ka junga ku President Juga Voice of the People Party Narai Khublei Karpang ya paro ki Paidbah Berami renti syagani ka jingjit thamai yau khot jongka parliament bat kumju khamta me ye ki nongkershan ki be de jongka party ke juni ngare kitbok ru iki bakin yo ye ka met ka phat ka bakot ke bakhya bar ha ju Khubor manai min sim bagan our community ya uso ubabha ubangin yo ban priang haka sautrik jong jiliu haka singi hak kawan yo ya kibot ki jongi tikani kalong kajing ai khublei kabami na ka donut kajing ko kinongaram jo ka party but ngadap da kajing kermen ka scam pa ka sautrik kum kinongkashan jong ka party Nyanyo ban yekemen balon aingu ruyu play baladon ringkat haka jinga linti ka jingi kum party khublei shibon ye pi paro